Kublish boni pi bero, ni priang subhaya pi shika channel jungi, Cassie&Zell. Tihakan ni video nga kwaban pen iya pi, bawat lang adon chari nong way ru, ngam juklat yakatan rai, ngara abet kat chabangalet. Hang ni pen iya nga, pat i parok chunga, ni pong daka Jaiñsem, pat kat no ka Jaiñsem khalo ban yo ban pen pong i parok chunga ru, bat makiru kistanat shibon ban yo ban pong yakariam ko jungi. Kani ka deka sngi ka ba ini iwei parok jonga iathoh, bat nga pong daka Jaiñsem ka bali, bat nga kan mau bon kibri kibon kalianga, kariam iu kani nama kila itanat palat ka Jaiñsem ka jonga, deka dan ka wei ru ka deka lok jong wei u balong he, kawan syong kanang hajan jonga kawan kali kong piyo na kini ka jait riam nga itanat palat. Bat nga ithu ka ba ka deka riam tanrai ka jongi, ka baju kot ka Jaiñsem, bat kong yang ala da pilit biang shishnong jong pi snubha si wan ra lem yang akaway na makala itanat palat timan bangawan situ bat nga ra ki Jaiñsem kanang bangan yo ban ay lang ki parlok ru bat ki parok jong ru ki kemen shi kat day namar ba ki yo ban pong lang ya ka riam tanrai ka jongi. Hang ni pen iya nga bat ini parlok jong ibadei ru inong iathoh ngilang ya syad ngangam de kabri ko banang ban syad tang bapat ilawan pan bet yang tingam ban sia ban ha ban yeng ban syad lang bat i bat nga kan mau mar yadap syad kibri kiawan ban syong ban kali yang pidei na bat kariam iu kania tingai thui ki ba kadai kariam tanrai ka jongi ka baju kot ka Jaiñsem bat kilai abit ru kata-kata tihang ni pni i biang yang kat bangarang pong daka Jaiñsem nara jing mi iang kani kadai ka wei na ki sni ka ba i wei na ki parok jonga ibangai i je jantam i tek tien de ngabu ka Jaiñsem nara tang hagi por ki balong hagi special occasion ma kum ki iathoh ki tek tien lit sing manie de ngabu ban sem namar ba ngasa shari nong wei ngam da bon than ki Jaiñsem bon na ki Jaiñsem ki bangadon ru nga ai no ki parlok namar kat ki bawan kishit pa sem nama ki jui iya nga ki dor bat man banga pensem ki jui update ki Jaiñsem ta ka daw nga ai no nga ai no kum ka gift ki ma nang bakin sa jing kin mau ini di parlok jonga ibaya jantam di bakating jiji bat kini ka sngi tek tien ka jong i kendiat nga ko ban shi tho hanai pi shipang ka jing iathoh jong kini ki ducks ma de ki ducks bun sien kin de iathoh kim ju da kham ai bam amde ko mangi ngi ti sen ba ong ban let iathoh ti haka bam bet ma kini pat kim ju da kham ai bam kin da ai ru thlai tang i so ba ki snacks kum ki chips ma henrei mangi shatu ti sen ba ong let ying iathoh ti mut haka mess bet haka bam bet ti kini pan bat kin da ai gift ru ki abet da ka pisa kanang bikin yo ban pendan kam ya ka tu pisa ma ti ki bahiyeng ki baya jantam pade ki ad ki ksiar ti da ka tu ko pisa pat ki yo kan ban pendan kam ban thit ying thit sem ban thit jing don kam ka jong ki ngas ngo ban da ai da ka pisa ka long ko biang tapi namar ba gitu ki tiar le iu ma kom ki pela ki peliang le ti le iu gitu ka pisa pat ni yo ban pendan kam ma ti hang ni phni iya nga kham poi prakhat be jiji en khot yang ban roi ma nga kham pen khre ti wala ka tar nga roi la ka roi na mar ba idei parlok ibangai i je jantam My heart was right.
Kami ini kat pangrang rai hidang neshan de bat ki beriru ki stanat shibun bang rai ngaklem poi berkat pangan rai ka kusngi na marba ngaklem pen kre rei jiji bede ikwa plat yang abangan rai te ngarwai la ka rai walang amde ibri benang tan ban rai ma hoot nga jngai na la iing nga jngai na ki bahiyang hasam te ring adon kini ki palok ki jonga ki balong kum shi ying shi sam kum juru ki kemi ki kpa jong ki i yanga kum ba i ki hi bat kat ka bang adon kam kat ka bang don ka jin i ru shaki bat ngan la bat ngam jus ngolong marwai la dang adon makana sha ri nong wei ini di sate ba ini long kum ka men ka jonga hakani ka por kat bangala amot lit pai no shala yeng kat bang rang kiu kini ki stem ngayo kum yu ya Jaiñsem bat kani ki Jaiñsem ka jot no la so benuan ba pitem hangi pini i jiji bat ikemi jong i bit se jing internet bi i kani ka kesmi tho jiji hangi pini i jiji kat bai dang sem la Jaiñsem ti ikup ru di tho ro stem ti kum jot pini i zel bat yang kat ba midang celebrate ya Christmas te mentapat ngila poish ka bekut bat nginget pies tenat ya kani video ka ba mentalas ngi habai de bat ka jing riam ten rai shari nong wei kublai ba pila kershani ngi na ka wei ka por ka wei bat ka por bat nang yai kershani ngi kenang mengi nang la shushu ban pen mi iki videos tingin sa isyam yang ipi ha ka wei pat ka por ha ka wei pat ka video bat wat juklet ban subscribe iki tigi berang kamai bat ban like share bat comment kublai shibun kublai nang don ringkat bat pi baro